Hakajingya lenti ba arpo Henry Utili kisnam jaga seng ke United Democratic Party UDP na du bala seng ka house nam khat khandai spa khandai pu nyau da uba IK Maulong bam kwai hadwaru gle bat ka balalong menta kum ka wei na kiseng san perthei jong ka jela Megalia kum kadak ka jingle kemen ya kene ka sngi foundation day ka party UDP kala rakhe kerpang hakeleng ki jaka jong ka jela na kalyang ki no yalam joka UDP Ribhoi district haka khatwei tarik unai lor kilalet ban kener ki kiti ban ai jingya rap de ki mar bam shaka children's home mau sentai ka bade ka wei ni ki jaka ri khon swat ka ba ha phapo ka jing penyat jong ka Ribhoi Presbyterian Synod Hakani ka sngi dalam khmat uba Balaji Rani MDC kanongpo ubade ru Vice President ka UDP Ribhoi haka jinga dan lang uba Michael Karhunai Secretary ka UDP Ribhoi uba Last Furious Marngar President Youth Wing UDP Ribhoi Jeffrey Khamdet Organizing Secretary UDP Ribhoi lambat kiwe kinong yalam ki balalet ban kener ki kitiban a jinga rap de ki mar bam shaka children's home of sentai kabade ka we ne ki jaka ri khun swat ka ba ha phapo ka jing penyan jong ka Ribhoi Presbyterian Synod Orangnya penpau ke jing song komen ke bakrau, akan eka step ke bamenta, ngidon hangne akan eka ying ke ba Ribhoi Presbyterian Synod Children's Home, kabu ene ke ying na ke benta ki kena dan ki hep ki berit ki jongi ki ba lasa kunswet, ngidon akan eka ying akaba ki kum ka Synod kala shimti ki banri ban sumar ki, bat akan eka por nakaliang jong ka Ribhoi UDP Youth Wing nge kum kadak ka jing rakhe ka jongi ka jing dap ka ba arpandus nem jong ka party ngi wan ban ya don benta lane ban ya kemen lang bat kini ki kun swet ki basa hapo jong ne ka ying nakaliang jong ki samla jong ka party ka jongi bat ka ju ko por ngi so kemen ru ban yo ban IT ya kini ki marbam na ka benta kini ki na ki ba sa hangne nge ya don lang hagane ka sngi na du president jong ka youth wing ki jongi secretary jong ka parents body ki jongi bat kumju ru iba Jeffrey Khamdet balong ru iba mi khmat na kaliang jong ka state youth wing ki jongi ngi don hagane ka por bat kum ka party ngi don ki mat ki ba pher ban don benta om tang na ka benta ka roi ka par jong ka jela ke jongi ni don ru ka benta na ka benta ban pe ban khmi ru ya ki badon hapdeng jong ka jing semlanot ki jing sem jinjar bat kumta ka ne ka sngi kum ka dak ka jing kemen na ka liang jong ka party ya ka jing dap ka ba arthun reu snem ka jong ka ni wan ha ka ne ka por ya ka ban IT ya ki ne ki tiar sha ki ne ki khna ki basa apo jong ka ne ka ying bat na ka liang ka party ngi pha ya ki kentin kerkhu kerdo ya ki ne ki na ki basa hangne ba uble no rangkat lembat ki un ai haki ka met ka phat ka basat ka bakhlan bat kumju ru ban ai ki ka jing singan ka ban sim ka jong ki ba kin la ban im ban song ban sa hangne da ka jing kemen rangkat bat ki nong ri ki nong sumar hangne i kong malai bat ki we ki ba don ban pe ban khmi ya ki ni pha e phi ya ka ne ki jing kerkhu kerdo na ka liang ka party ka jongi ba phin langla ban ai ga jing sakri yo bhatam na ga banta kini ki khna ki basa hangne ban ngi kermen ru ba kane ka children's home hangne kan ai ga jing sakri ga bhatam na ga banta kita ki khna ki badon kam ya ga jing kersan ga jongphi bat kumju ru ban yo ya ga jing sumar ka bhatam tena ga yang ga party ngi pen pau ga jing sngongu ba ga jing sokumen ya ga ne ga si ka bangi yo ban ya don banta bat phi ya khuble si bun kong ngai ba uble no dorang kat lem bat phi haga jing im ke jong phi ba kum ju ro e jing sakri ke jong phi.